Sha phi ki para doh para snam baroh, nga ainguh ïa U Blei ba u don ryngkat ïa ka jingim ka jong nga, nga ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Kumjuh ruh nga ngeit skhem phi baroh phi ïoh hapdeng ka met kaba koit kaba khiah ha ka jingsumar jong U Trai Kynrad ba na jrong. Te nga kwah ban map na phi ki nongkyrshan ki jong nga ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh bad kiba la dep noh, nga khlem ïoh ban pynmih ïa ki video. Te namar ba don ki kam kiba ngam lah ban kiar, te na kata ka daw ngam ïoh ban pynmih ki video. Te nga la sngewduh jingkyrmen ha lade shisien pyrkhat, namar ba kane ka channel ka jong nga ka la sdang ban duna ki nongpeit ki nong ayu, namar ba ngam ïoh ban pynmih ki video kiba thymmai. Te hynrei da ka jingainguh ïa phi ki nongkyrshan, ïa phi ki nongpeit, ki nongview, ki nonglike, hynrei nga pat nga la mynta ka sngi nga dap da ka jingkmen ba nga ïoh ïa une u button jong kane ka YouTube. Te mynta ka sngi nga kwah ban pyni sha phi ki nongkyrshan kum ka dak, ka kti kamon, ka kti kadiang ïa phi kyrshan ïa ki para doh ki para snam bad kumjuh ba phi shait peit shait ayu ïa ki video ki jong nga. Te une u ayu u la ïoh 1 lakh subscriber, 1 lakh subscriber. Te nga ainguh shisha ïa phi lada ngam lah ban pynmih na ka por sha ka por ban continue ïa ki video, ki phi don kiba, ki video kiba phi sngewtynnat, don ki video kiba phim sngewtynnat ruh, nga pan map ïa phi, nga dang pyrshang ban pynmih ki video kiei kiei kiba kham pynitynnat, kham best haduh ki quality lane haduh ki ayu ayu, nga dang pyrshang katba lah. Lane shakhmat dang ai biang ki jingkyrshan jong phi kumba phi ai ha kine ki por kiba la leit noh. Te tang kata hi ki paidbah kiba ïa shait kyrshan ïa ka channel ka jong nga. Te nga sngewtynnat ban ong ïa phi sa shisien khublei shi hajar nguh. Te ngin sa ïakynduh next video shen phin sa ïohi ngan sa pynmih kawei ka music video hi. Te nangta pat de ngan sa continue kitu kiwei kiwei, dang ai ba ki jingkyrshan ha ka channel ka jong nga. Khublei shibun.